Kane ka dei ka Nalari News. Ngi don ban wallam sha phi ïa ki katto katne ki khubor ba donkam jong ka taïew. Ka HSPDP Youth Wing Mawkyrwat Constituency mynta ka sngi ka 13 tarik Naiwieng 2021 ka la hiar sha ka shnong Mawpon Mawrkhew, South West Hill District, ha ïing jong ki khun Swet, ïa kaba ngi tip kyrteng ka Badashisha Wartadei, 6 snem ka rta, bad i Elisa iba dang 1 snem tam, kiba dang shu wan phai na Ri Bhoi dang ha kine ki sngi. Kum ka dak ka jingïasnoh kti lang bad ka ïing jong ka kur Wartadei, ka HSPDP Youth Wing ka la noh ïa ka jingïarap da kaba pynshna da ki ïing na ka bynta jong kine ki khun Swet, kaba ka kmie jong ki ka la ïeh noh shadien ïa ki na kane ka sla pyrthei. Kumba 20 ngut samla ka HSPDP Mawkyrwat ki la poi ha kane ka jaka ban sdang ïa ka jingtrei ïa kane ka ïing, bad hadien kin sa aiti ha u mistri ba un pyndep kane ka ïing. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, ki samla jong ka seng HSPDP Mawkyrwat ki la ong ba kin pyndep kloi katba lah, kaba tang hapoh shi bnai kin sa pyndep noh ïa kane ka ïing na ka bynta ki khun Swet, khnang ba kin ïoh ban sah noh. Namar kumba ka long mynta, ka ïing kaba ki sah kam long shuh kaba biang ba kin shong. Shuh shuh na ka liang ki samla ka HSPDP Mawkyrwat ki la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba kin pynshna ïing na ka bynta kiba duk. Ki la ong ruh ba ym tang katne, kin sa nang bteng pynshna bad peit ïa kiba dei ban ïarap. Kin sa nang pynïar shuh shuh nangne shakhmat ïa ka jingtreikam. Kane ka sngi la ïasnoh kti lang ban trei bor met naduh u President ka HSPDP Youth Wing Mawkyrwat Constituency Bah Erios Imlih, u Secretary Bah Elevenson Wanniang, lem bad ki dkhot jong ka seng. Na ka liang jong ngi kum ka HSPDP Youth Wing, na ka liang jong ngi ngi wan hangne hapoh shnong Mawpon Mawrkhew. Bad kan dei ka sngi na bynta jong ngi kaban long ba ngi ïoh ban ïakynduh ïa kane ka longïing hangne hapoh Mawpon Mawrkhew ha ka jingïakat jong i mei hangne. Bad ka jingthmu ka jong ngi ïa kaba ngi wan hangne ka long ba na ka liang jong ka Youth Wing ka jong ngi jong ka HSPDP, ïa kaba ngi don ïa kata ka jingthmu bad ka jingïohi ka jong ngi ïa kum kine ki longïing, ïa kaba ki kynduh ïa kine, ïa ki jingeh, ïa ki jingkyrduh ha ka ïoh ka kot, nga lah ban ong, khamtam ruh ha kajuh ka por ba ki long ki khun Swet. Te na ka liang ka jong ngi, ngi wan hangne na ka bynta ka daw ïa kaba ngin ïoh ban ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ïa kaba ngin ïoh ban ïa synñiang lem lane ban kner lem ïa ki kti ki jong ngi, ïa kaba ngin ïoh ban ïa pynshna ïa i, wat la i long i dak i barit, na ka bynta ban ïoh ban pynshna ïing na ka bynta kine ki khun Swet. Ki don lai ngut, lai ngut ki khun Swet ha ryngkat ka jingpeit ka jong i mei. Te na ka liang ka jong ngi ngi dap da ka jingsngew, ka jingsngewnguh U Blei ïa kaba u la pynlah ïa ngi, ïa kaba ngin ïoh wan hangne. Bad ha kajuh ka por ïa kaba ngin ai ïa kata ka jingai ka jong ngi kum ka jingtrei mon sngewbha ka jong ngi na ka bynta ban ïa peit ïa ka bha ïa ka miat na ka bynta kine ki khun Swet, ïa kaba ngin ïoh ban leh ei ei kat la i bor i barit i jong ngi. Te kum na ka liang ka jong ngi kum ka party HSPDP Youth Wing, ngi wan hangne da kata ka jingthmu ka jong ngi ba ngin ïa phai khmat lem sha kum kine ki longïing kiba ïakynduh ïa kum kine ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Wat la ngim lah lane ngim don kano kano ka bor kaba ngin leh lane ba ngin trei da kaba kham, da kaba heh, trei kum i dak i barit i jong ngi, la i long i shnongrim i barit ruh, trei kum ka dak ka jong ngi ïa ba ngin ai sha ki ka long da ka mynsiem ka jong ngi, ba ngi phai ki khmat ki jong ngi ba ngin peit, ngim lah ban shah, ngim lah ban sngap khlem da leh ei ei. Te hangne ka por mynta ngi wan hangne da kaban, ba ngin ïa sdang ïa kaba ngin ïa trei da ka bor met ka jong ngi ban, bad ngi khmih lynti ruh ba ha kine ki sngi ki ban wan, kane ka longïing kan ïoh ïa kata ka ïing kaban ïada na u slap ka lyer, na u khria bad ka khriat bad kumta ter ter. Te na ka liang ka jong ngi kum ka party baroh kawei, ngi la shim da kawei ka jingmut bad kawei ka jingthmu hi da ka mynsiem ba ngin ïa trei lang, ba ngin ïa peit ïa ka khia ka shon la kano kano ka bynta. Ym dei tang hangne hapoh shnong Mawrkhew, hynrei la ki don hangno hangno ki shnong kiba ngi ïohi ïa kum kine ki longïing kiba don sha ïa kata ka jingïakynduh ïa ki jong ki ha ka jingshitom, ha ka jingkordit ka jong ki, ngi hap hi ban phai la ki jong ki khmat ki jong ngi ba ngin kner ki jong ki kti. Te tang ine i kyntien, khublei shibun. Ngi sngewnguh na ka bynta kine ki seng samla Mawkyrwat na ka bynta jong nga, na ka bynta ïa ki khun. Da ka jingisynei i. Khublei tang katne.